World Cup kadai ka trophy ka ba hai tamha ka football Tanki nong yale kai ki bat bit bha kilavan jo piya ka Brazil kala jo piya ka sansil minswa minta kala dei ka por jongu ne mar ban pirshan karibaro ka vei ka peit bad kirmen hatola na kiri krau jong ki por baro kane ka dei ka kabu ka ba khattu jong u banyale na ka binta jong ka jinda kan jong ka Brazil ka im badka dang re sashi simpat color ka ba khattu baro ha ka pir thei ki pe piau se mula wan phai ka history Kadanggap unay mar unraya na kusnam siya Sosnim kilaya'y badulawan pa'y kam kalain Ulatrey sitom badula pinkre banyale kay Ulayale kay bahin rey ulamen sabyang Lashim no yakajing fosniu Jong usa shisim Kibriyo kilale benyaw Bat kilar ta sinyaw Hiray hapo yomula kularya laneva unsawan biyaw Hakatar ulay lekay da baro kabaw don Ula sa satang sa minit banjop Ulay yakabab hatam Hinray ka kinhunjong ukadang rem Ulayam Hinray umsyem la sangge satia Ulalait nobat kalay ka jing post ni ukabakaddu Banjop yaka warkap ha Usne marhajarar pew Hinriw Manta kalade kasne marhajarar pew hinriw Badula don bian hatalimpong ki paralong jong uki don hajan jong uki lapin krem ale kay ka partay barok ka vei ka peit ya kane ka khirlip me indon lat ban lei phai bianta jing jok nere kane ka dei ka tha ka ba khatdu jong Kakabu ka ba khatdu jong Sashi simpat kalari ka ba khatdu Baro hata pir thei ki pei piyayo Usre mulawan phai ka history ka dang pura bai Mulraya ka khusnam cha Ladakane kalong sisa ka jingput To ay ba baro kintip Unay marum siyam la sangge banyakhun hadu ka khilip mat kaba Khattu